Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong tray field staff jongga GVK EMRI 108 Meghalaya haka khatway tarik unai wing arhajar khat khandai kila rai ban pun kut no ya ka jingya khi da ka ba sha thangan kapala yai kumba khat sansni AA bar haka jo ka por kila dawaru ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka ba bat yu lakam sanchar haka jilla ban pun kut no shi sundon ya ka jing ai jing shakri jongga GVK haka jilla Meghalaya barakawai Kajing Shimrai jongkani ka kunhon kinong tray GVK EMRI 108 ban pun kun noi ka jingye khi kalong hadien ba ka jingye kren ka balalong hagani kasni hapdeng ginong yalam seng balang jongka KSU ka FKGGP bat kun thupru ya ginong yalam jongka memriu bat ki bor punya jongka GVK EMRI 108 kam shim lapoi shai ruem Uba Roy Park Haroswai haging kren bat gilat pathai kubor ulai thu baginong tray jong GVK EMRI 108 gibadan hapok shatri jong memory wu kindawa bet baga GVK kadai ban siu dep load ya barok jing siu baga dai ban siu shiginong tray shwa bakan mi no na jela onda haba ka sarkar kala punkut ya jing shakri jong GVK hagane jela Meghalaya Nakaliang ginong yalam kiseng halang kentup ya ginong yalam jong memory wu kilarai ban le ya kendu yo menteri ka koi ka khia uba AL hack I ki minute trong government bakani company ladon ke kenu rubat health minister I ba kajing ki jong kini jing sha kladai balong ga bajajai na banai banyo namar ba kilemban nakaliang jo health minister la thaw ya kata health committee bat la batha ru ha meeting bani maintain ya status quo mot bani buram mar kaliang nakaliang management ba kini ginong try ne ho banai bobot nakaliang company kala khatir tulap penbani ginong try Dari nata kadau kasami haduk kan yang jengki tanda mentan nakaliang jongka tak sarkar kidon administrative dan nakaliang kasang FKGP KSU bat lemba kini ke union liakan syang liakan sani ba mentan bat ka management ngilap ba kom ke jengkuak jong ni bat nakaliang jong kasang FKGP KSU nirai dakoi karai terminate this company at once weng no mardor kan ni company nakaliang jelajungi ngim kuak ka chuan ban kejet ya kaspa kajongi ni ko company ke ban ban serve ya upat ba markane kade ka very important na borok kisal ne ki service bagi ai ka fire brigade kade gawai mo kane kade po health service ka ba ya dai bet grassroots direct bet but ikop chiliang usam chiliang ten re ngai ka jing pambiang jong ki ngai osngau nadok chat of demand kong ki ambulance ki pambiang ki babun ba ki badan pok maini saranga ko IP press ngin sai details ning lalap ba ka jing kan kanompoi shano bakani company ni ko mardor ba sarkar kan weng ka terminate company banwan ra company ka balawan serve tangi employees henrei khamtam yauduk istam ba sa chin than jong tang da kan ten kan ni ga rai ka bam ta sing khatdu na kalang sang jungi government ka baka ay ka 6 days bahkan ai syukos within 6 days dan ngiling iong ba find out yet kilat kalti within the MOU terminate at once yet kilat ngi so thu bagi bon ki kam ki badai bat dan iong ba nak sarkar ta terminate this company at once ngim ko ban ihine company hakane ka jelajung mar ba ka jingakan kladon mentala janchi snam kladon ka meeting bat DC BSP kladon high level committee do deputy CM nata kala poi health minister kala bet andai kani company peng ko bang IP ko at tulop yang ta anda kalau at tulop kasami yang le jengki makam he ta sarkar pi mata ba sarkar khot ya tanda mata kanum pani company ki bamdan ya ka kriteria kanum pani company ki bamnang kata ka syong ka kriteria ba frame government ga tena kaliang jong ngi lamat kan jeng e ba kom kan ka GVK tingir ngin kaliang jok ka arseng ngin ayak suggestion jongi kat bengila kan ni ngalak man ong government pada failure jong ka nama kan sim khano bani kong la government sim khano do ka dewan ngatrai ki breu ki bastom hayeng ki breu ki kanthai ki badan prengga jingstom ka jing armat ne tai ki lar dei banyo ka service matala shi banai manta ni poi chingi sang bhalang ngama ban lan ta ka FKGP ka don la jong ambulance ke SU ambulance ki poi phone chingi de na ta kadang step ka jing e plan rausha bagi jong ki don mo haba ka ngi last step ini sang bhalang ni haba ngi bo di man ka bobyang tera sarkar ka sangap ka sotu sarkar ne ta mo ka jing e jong pat ba ka jing jing nam jong ki kikup silang silang ki belajing jar ro kata ki bamyo ban ya service jong juri ka sotu sarkar kan ada labu ya deadline ban terminate ban khat fresh tender da koi company da sarkar kamne ta sarkar kan be respond
Markan ni mentala kan nolak sibana steng kila iki kini nok trai joka wan zuriat. Hadu mentaro kini bagi nok trai joka kini wan zuriat. Kidan ki bala poi hostal hadu kat ar kat lai kat sawen. Te nak lian jok government kala di ban sutu bagi ni ki wan syong ni umde ki bakam yang kamsam kidan lagi jong ki khon ti kidan lagi jong ki bahayang sam. Bat kumba karen wei nak nok trai ni udon bahaban ri ka wei kami ye ru teman hadu mentar government kam semlai i kini ki berkhai. Lalong kumba kini lalong kum ki marat ki bahab syong ni habsya ya yusrap ya sengi ya kaliar. Hadu mentah ka jimbam ka baki bam ya ka met ka jongkir ka akta ban ngaso baga government kala di bani i kini ke urkhat nomor ba kamla ban syong aipor ka jivke bat ka di banwat kilat kilti banwan ra ki wei pat ki company ki bala ban ag jasakri ba bahatam kumba fikram ne akan mau ba ya kini ka agreement hapor kita hapor ka sarkar barang ngem tep kata agreement ka kita hapor mensyamo te henry lara ka nu ka company ka bawan mentah ka government siapa kan sign dengan nu agreement ka di ban pule bat ka di ban pek banyak ha Misal long katung yang lagi mo nak liang jong ke sarkar adu ba menir ngidang i hak kubor ba nak liang jong health minister uang ba ka sarkar kamtan bentai di ngasu ba kata bro kadi gajing mustu bakla ka jong u health minister yakipat ba kalau ngajing mustu bakla namar belai kani kadi 100% funding by the governments, 90% state government and 10% central government, and then all the infrastructure also is from the government only, from the state government. Te nang takibri uru barokaj ngidei kijong ka state hi. Te kitiar gitar barokaj ki kali ki equipments ki nadong sedong ki di jong government. Menrai kini ka GBK ka suditang ka agency ban peniai. Mo kumno ula ban ong ba ka government kam don bentai ban le halor juga ni. Mo ti ngi semua ba kalong ke ba ngi mla ban pediang na kaliang jungi. Ti ye ke ba na pedeng jong seng balang ke isu bat FKGP ki rai mitan ro ba Idiman ban wengno ya kan ke GBK namar ba kala le don bor sebab pelak pedeng jong ngi rungi pediang ya kata kumba nadu katu kat ni banai na kaliang jungi ru ngila diman ni kata hi namar ngila su ki jungi keren babun hang ngila wan ni keren ngila keren but deputy chief minister ngila wan ni keren ka round table but management te but deputy labor commissioner ru ngila don ka round table ya keren ni ka ju hi ka chatar diman antaru kami pois isi adu bang ngila keren but DC ru ke ke bala arai but DC ka hanturu kini management ki violet ya keturu ai DC ka sin ke menungkong ilong bai ki area jungi berkhoj di ban siuno namar ba ngi kinong tre ya ke bangil adap tre ngi di ban yo ki di ban siuno ti kata ka jingi jong ka company bat ka government kamut ba amdei bakin bu angi ya kata ka jingi ti nangta ka jingi keren lawan ni keren sabat health minister la form daka high level committees sunda nang tu lai keren yang ya keju sitar di mangi sutu ba kani ka GBK kala supen kelan haju saju nri nak yang jong health minister budang kim sim sting hi hadu mentaru udang kentaj bet ba kamdi ka kamram jong ka government banle ekani te ngi sngo hadu bangi wan keren mentan wan lang bat ki seng halang ba ngiru ngi dawa ba kadi ka GBK kadi ban mi no nak sti ke jungi ka sarkar kadi ban terminate no ya kadi ka kontrak ba ka GBK nak kadi sti ke jungi mat ba kadi ban wan ra no la ka jong ka emergency cell kadi ka sti ke jungi kumbang isutu ba la ong lang naki sing halang ru bakani kadi ka service ka don kamtam ka sti ke jungi kumba kalong ka service ka don kamtam kamut ba nadu ka jingsiu nadu ka hidi bendon kanya kata ka security mo ka security ka jingtre ke jungi hendri kumbalong menta ngipej ba omdon security su ini indong nadu ka maintenance kali ru kamlong indong nadu ki spare parts kali ru umdon lagi jong hang ni indong nadu ki workshop ban pendit pembiang iki kali kimdan lagi jong hang ni kemud kata ka security jungi ngimdan aka hakan ke service kan
Nagaling jongi ngi keren syai pa rengkat bat ki enju rengkat bat bangi ki nongtre ang ni po GVK. Bagi ni ki borok kadai lembaga jingle jong kani ke agensi ka peniat ya kadi ka kam jong sarkar. Nambar kata mangi ki badan ang ni ki perdok personam ki jongi kat nongi pangnut ya ki bagi la ke jing syakri nak bentaban serve ya ke mesim beriu jong. Jong ki paj ba ki badan nak setiap ki jongi. Si posnam bat don ruk bla tres posnam ta. Dia mentalong lada kani ke agensi ka pen lihat torti yang kini kekam, hak bagi ni ki peran nongtri ini kila agi jing sekri ke babah dang tak ba balai kin haban banong victims nak menta bagi syak no bam maki ki ba fail. Ndri kini ke agensi kadi ba kemakah ba pentekok ya kini kekam. Namar kata ke sarkar kadi ban sim ya ke jingkit kli nak menta ki nongtri ki balak trai hak ni ke hak kam baki day ban yo yang ya kekam ku jongki baki mdei bentu. Namar balai ba ya kini ka ya kan ni ke jinglet torti kadi kini ke agensi bat nak tak daw ya ka service kumang lakon du bandengkong hadu banta bat ya kibriu ngiai sa ke state ke jongi ka service ru kanim kibriu kenem baru sakwe ba ke sarkar ngimka su bani ba kino kita ki company na barjala bawan ngi ke state ke jongi bawan lekai ya kano ka spa jong ke state ke jongi hakaba upai ba dei hok ban yo ban da kini ki company bawan su kamai spa kini ke state ke jongi ngisya long mangi kilang tia nagamenta kakam hak bidei ban syakri paj ba namar kata ke sarkar ka di ban sim ki jingki kli ba ka ban sim yagini ginong tray ada ka dei ban pentrikam ban penya da ka state government nama ka di syas ka dei ban sim yagini ginong tray bat kata ka condition ngibu bat ngin yaki tat hadu ba ka sarkar kan itu bangi ide ginong tray hapok ka state la jong ki bala tray bro sikat tu hapok ka state ki jong Menta kasni weng no eka hunger strike ke ngi ong bangi niya chu deki weipat ki bakam mo ladang ya ka hunger strike kemud banle kita ki agitation ki bakam kemud bun na pleng jungi ki don ki batolot mo te kata kadang ngi weng no bat in sedang ki banle deki weipat ki bakam agitation jungi nyim sange jungi ki jungi ngi demand page ba ka sarkar kan weng no ya kan GVK management na kan state kejungi buat ba kan thau kilat kelenti na kabantaban penyat hino ya kan emergency service kan state kejungi baru balada kan GVK kan lej no ngidawa ba ka sarkar hi kan sim kejungit kli ba kan GVK ka deban siulut no ya ki pending dues kejungi kebadai ka area nang ta ki overtime baru kita di banyo coba kan lihat